Shisian gặp đèn Sobhaya Pi Shaka Israel Channel. Mentakas ngi ya pe ya Nongbah Jerusalem. Ya ka Nongbah Jerusalem la jukot gum ka Nongbah halor ulum. Namar ka don shisha halor ulum. Yo I kendiang ha ya ka ne ka Nongbah kam tam nang ni na jong ulum olive. Ha kine ki hajar bar ki spas nem balalet. Bun kis iem ke partai ki kwa ban job thma ya ka ne ka Nongbah. Ka Nongbah Jerusalem ka don ha ka jingjrong palat ya ka nyau spa meter nasla duriau. Kumta nang ne yo I pha ki thie ki lumrit ki ba shathie shatem. Ki lum ki baker tawiar ya ka ne ka Nongbah kala penlong ya ka kum ka kut beskem. Ni ka thamba penban ka kelalong ka jingyada na ka jingwan hertma kertep ki nongshun. Hoi ka jingdon jang ki lomba bar ki them ki arab banyada na ka jingwan hertma ki nongshun. Henry om pan biang pha kumta dei ban tei ki kenro ki drong pha ban ai ka jingyada kumbayo I kumni menta. Kinong rwai sound ban kinong thoi ka Bible bon sien ki tho shapang ki Nongbah ki baker tawiar ya ka Nongbah Jerusalem. Nga khmiet sha ki Nongbah nang no ka jingerap jonga kan wan. Ka jingerap jonga ka wan na utrai. Uba thao ya ka bedeng bat ya ka khendau. Kumba ki Nongbah ki ker sawdong ya ka Jerusalem. Kumtaru utrai u ker sawdong ya la ki briu. Nadu menta bat hadu bom jukut. Ki lum ki umno gum ka pting ha khmat utrai. Ha khmat utrai jong ka khendau baro. Ki Nongbah bat ki lumrit ki la bantua. Henry ka jingie jongaya pha kan om kutno. Ngan pene junom ya la ka kular jong ka jingsup. Kum tate om utrai uba ie ya pha. Kum kanuksa nang ni bayang mga menta haka nyau tarik ubrai jun jong usnem shihazar kendai pukendai hadian ukris kata balat yak kendai spasnem menshua kinong hertma crusade na Europe ki poi hangne bat kita pekmen ya ka Nongbah Jerusalem bat ki khot kerteng ya uni ulum kan jingkmen. Haka ji itu kana pateng langit ba une udei ru ulum balatep ya u prophet Samuel balatep ya kene ka jaka kumka Nabi Samuel ne kever Shmuel Hanavi hakakti Hebrew te kumta na du ki por handai ha du ki por menta mene ki breu ki dang yai tho Nerwai shaman sim ya ki Nongbah baker tawiar ya ka Nongbah Jerusalem. Kalong ru ka badon kampha panyo I dalaki jong ki khmat ya ki ne ki lum ki them kylleng sawdong kanang ba pin shampang shushu haba pi pule ya ka kotba ka ba grand chapang ki lum ki wa kylleng sawdong ka Jerusalem. Kublai shubu.